Kishisma live kandai tylli longïing kila shakta naga jinglynshop phria apo Ranikor Block Southwest Castle District. Katkum ka jingolum jingtip ng District Disaster Management Officer ka Southwest Castle District Lingbao Block Development Officer ka Ranikor Block baga ni ka jingjak la jaha ka step jong ka khatsantare gluper arja pandrio akapor kumpa RPG hadu architeng min step. Shushu Maka jing hap upria ringkat bat ke jing hap slam bat kele air ke bajur kala ja haki benta jang ka Ranikor Block ka bala penjulor haki ying haki katu kan ni kishnong ki bala shakta ki kentup ya ka shnong nong kulang hadu shispa khat pratli ki longïing hashnong thatteja pratli ki longïing hashnong por mauda khat wetli ki longïing bat hashnong new mailom tang artli ki longïing ong katulong khubor shushulong bala yo jingtibru ba hashnong amarsang bat ki benta jong hashnong por maudar ki la don katu kat ni ki jing shakta ki longïing na ka jing wan ling shop upria